Kisam a to wallam pat yangi kisam jong kajing yam la jus go tho yakikum kijing duai jong ki brio ki ba im ling ba ki por jong kijing e jing janjar laha kamet ne ha kajing mo ti perkhat lane bakenja mensim lane baro kine kilai teli walla kum taru kane kamut bangi dei ban kiar no na kini kisam ha kapor bangi kemen ngisngob ha teng teng la bandan kajing ya pher ha ki jingmut jong ki kitien kisam bat kajing ya sham jong unong mane kisam jong kajing yam kilong kajing mentoy ya unong mane ubam dan hapdeng kajing janjar ningkong ki pentip yangi ba kajing janjar kalong shibanta na kajing long priyo bat kata kajia habaro ar la kilong ki bahok la ni ki baman kisam ki pentikna hangi ba ublei usen shar ya baro bat u ai boru bat ki jubab ha ki por jong ki jinjar wat ha kane kasam wat hapdeng ki jing e jing jinjar mela pen kinyu ya kari sam kalong ka bahnro pau kat khot ka baar nong wai sam upen pau ya ka jing kermen bas khem jong u ha ka jing pallai jong u le ka baar ki sam ka jing yam ki hikai yangi bangit snow lem ya ki brio ki bashem janjar haba ngi pen pau ya ka jing kemen jongi badia ka jing sngongo ya ublei kham tam hakmat ki pajba ngi dei ban adkar na ka benta ki to ki bajanjar shisha ngila bandan ha ka ba ki e baro ki yaj bet bat ngi menta henry mano bam tepat ba ki we pat ki brio saudong jongi ki dan hapdeng ki jinjar e banduai da kini kisam kan yarab yangi bangin omklet ya gitu ki bayai lingba ki por jong ki jing e ki bakraw kasam kadai ban penni nangi ya ka jing skolem bat ka jing thrang ban shakri ya gitu ki bajenjar kumba ujisu ulale kani kapur thai kalong ka yeng ba kinong pang henry ukre solawan ban pen khia ya kinong pang ban pen bena ya ka jing pelai ha ki koi di usoitan don ha u ka jing pen khia bat ka bor u ai ya ka jing im jong u ha ki bapang ki ba khus lai ha ki to ki ba la sha kem ha uksoi u klem phat tali yano ki ba lawan ban yo diang ya ka bor jing pen khia jong u utip ba bagitu kibalawan kerpat jing yarab na u kilawan ra jing pang hi halade daki pop henry uklem kentat ban penkhia yaki haba kador bakraw na ukris kalarung ha kini kimunsiem yaki lapen kendo ya ki pop jongki bat bun ba kilasha penkhia na kajing pang bakenja mensiem jongki ru kumjo ru kijing pang kamen ka gospel kadang don hi ya kaju kabor balai ba ngim sakhi bat ma diki menta ka kod jong elen jiwain welfare ministry ka page ka ba arpusaw ba arpusan ngabu kajing kli ya phi barlok yano phi itho menta ki badan kam omtang ya kajing duai jong phi henry ya kajing shakri ba iet jong phiru